Nga da pei ban shet jingshet shabar. Kane ka dpei jong nga ka la dep. Te mynta la tlang bun ba nga shet hangne. Te ini dei bahaïing jong nga, ini dei jait dkhar. Te i pynlap ïa kane ka dpei jong nga. Syiar Khasi na sem. Mynta ngan shet ha ka ktien lyngngam ong puli mo bad ñiangriang. Nga shet da kane ka syiar Khasi na sem lade. Te nga khlem ïoh shuh ban ring mynne ha por ba nga ot. Ngan shet noh ïa kane ka jyntah. Kane dei syiar Khasi, te mynne nga ha por ba nga ot ïa kane nga khlem pyni shuh. Te une u dei u khaw ba la dep pdem. Te nangta hangne ai tang mluh, sohmynken bad u piat. Te une pat de u dei u ñiangriang mo ha ka ktien lyngngam. Te nga tharai ki Khasi kim don, une u shait pyndonkam bha ma ngi ki lyngngam. Te ïa une, ha kum une u bnai November, ynda la sdang syntiew kumto u long kum u tyrso lum. Te une u dei u ñiangriang mo, ha ka ktien lyngngam ngi ong ñiangriang, une u long kum u tyrso uba ngi thung ha lyngkha lum. Te ïa une pat tang la dei first ha u taïew ba nyngkong jong u November, ngi ïa uto la long syntiew em. Te ngi la ot kumto, te buh pdem shuwa ha ka khoh, hadien nangta da la stem ka sla pat de ngi sa kheit. Te ngi sa that ha ka sngi, ngi sa ïa noh, ngi sa leh loh ïa noh kumne. Te ïa une ngan shet mynta, ngan sdang ban shet noh ïa kane ka jyntah. Nga la thep ïa ka doh, nga la dep thep bad sohmynken. Te ngan ai um biang hangne namar nga i dang duna. Namar ba dei syiar Khasi ong, ka kham jot, te ngan ai um noh kham shibun, te ngan ai mluh kat ban bang. Te ïa utei u ñiangriang pat de ngan sa ai shibit. Ynda la jem ka doh ngan sa ai utu u ñiangriang. Te ngan ai ïa u piat uwei. Rukom shet jong nga ka dei ka dustur jong ngi ki lyngngam. Haba ngi don ha kano kano ka kam khawai, la ha ïathoh lane ïap briew ruh, te ngi shait smat haba ngin shet kumne. Khamtam eh ha ki kam ïathoh. La ïathoh samla lane ïathoh tymmen, kam ïap briew te ka kham duna ban shet kumne. Namar kane ka kham lad por phi. Kot deng le. Mynta ngan thep noh ïa une u piat. Ka suk bha rukom shet jong ka, ba shet kumne em. Shu shet beit tang kumto, ai tang u piat, u sohmynken, tang mluh, tang kita hi. Te nangto pat de, u ïa u khaw pat de ngan sa grind. Dei ha jingshisha dei ba dung da u thlong le best ha, tang ba mynta jaituh thlong te nga don tang ba jaituh ban dung. Te ngan tap shuwa kumto. Haduh ban da jem ka doh te ngan sa grind ïa u khaw, hadien nangto ynda la dep grind khaw pat de ngan sa thep ïa utu u ñiangriang. Shuwa ban thep khaw ngan thep kumba tang shiphang ïa u ñiangriang, hadien nangto ngan sa ber noh u khaw. Te ka jyntah tang kumta ka la long. Oh, ngan peit. Ka kloi haba shet ha ding ong. Da shet ha ding ka kloi ban jem ïa ka doh ruh. Oh, ban da shet ha gas te phi la no mo. Ban ïoh, ban ih. Te ngan peit ïa kane ka doh ka la long ne em. Ngan twad shuwa. Oh, ka la jem ka doh. Ka doh ka la jem, te ngan thep noh une u ñiangriang. Peit mo paralok, une u dei u ñiangriang. Une um dei ban thep bun than, da la thep bun than ruh ong, um snem bang shuh ka kthang noh. Te mar thep ïa une, te ngan thep noh u khaw. Ka la long kane, eh. La long ba ngan thep noh sa u khaw. Te paralok kiba peit ïa kane ka rukom shet jong nga, lada phi i bang sa ïa comments mo. Peit une u khaw uba la dep grind. Une uba la dep grind u khaw. Te mynta ngan ber noh ïa une. Simple bha ka rukom shet. Ka long pyngngad ha. Ber khyndiat khyndiat kumto. Te lada kam pat ïoh, ym pat donkam ban kieng, lada sngew ba la donkam sa kieng noh namar khnang ba kan ym lang tylli shapoh. La long tad hi. Da la dep ber ïa u khaw em kane ngin ap tang shiphang khnang ba ïoh. Tang shiphang u da la dep ber ïa u khaw kumne ong te ngin rah noh kein. Te tang kumto jingktah ka la ïoh ka long simple ha ka rukom shet. Ka long pyngngad, ka long pyngngad ha kane ka rukom shet namar ba khlem ai umphniang te mo. Te sa ïa pyrshang kein lada don kiba ïoh mo sa pyrshang ban shet ïa kane mat lem ka long kumno. Kane ka dei ka rukom shet jong ngi ki lyngngam, ka dei ka dustur jong ngi. Paralok sa ïa comments mo ka long kumno kane ka jingktah jong nga. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa ka channel jong nga bad kiba ïa kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te nga ai khublei kyrpang ruh na bynta kito ki paralok kiba dang peit thymmai ïa ka channel jong nga, sngewbha kyrshan ïa nga da kaba like bad subscribe mo. Te sa ïa comments paralok kumno ka long kane ka jingktah jong nga mo. Te khublei shibun, khublei shibun ïa phi baroh. I bang hanei. Ba shet ha ding te mo ka kham bang hi kaei kaei ruh. Ka original te original mo. Dei phi ong kumno ne paralok baroh.